Kasngiu try ka babaha bat ka bala kerku ye pi ka jing pusan hagani ka por kalong ki santali ki riklau haga jing im jongi haga jing alenti jo ka jing im ki don ki jing mat ki jing yeshem haga jing im ki bangi sngau ku mangi don haga riklau kari kanja kari ka badap de ki jing ma bat kari ka bangi sngau marwai haga ktin ka jong play la yathu shapang ka wei ka long ying bakatang ka di ka long ying jong ka hakar baru Ishmael hakaba baro arngot ka kmi bar ukhun kila syabe no naga ying ki kan rat jong ki naga ying jong Abraham bar ka Sarah kila poi syagari klau bir sheba ka bomdan bandi hapdeng ka jing sliang ka bakrau u Ishmael ula lenyar ban saban tukut mensim no namar yo bandi ka hakar kamdon syu da ka weipat ka lenti ndrei ka syukaang play yo sngawi ka jing yam ka jing lenyar jong Ishmael bar ka hakar badu trial one lengbau angel ban kedau ya ka kabala penmi hakar riklau ka bomdan uni ublay ubala play im ya kani ka longying hapring ka jing kutlat ka jing kerdu deng ka jing syai bad hapring ka jing sat jo ka jing im ulong uju ublay jong pi jong ngaru lo lese don pring jongi gidon hakar riklau jong ka jing kerdu ka jing duk ka jing tangan ka jing kutlat hakari klau jong ka jing sosat haka jing im ki jing shem ji kandu jongi ki bangi don haka kim khat kat cheba pet kat cheba pai ngek sai hi dalade ya gita ki jing bar ki jing sosat jo ka jing im play u bala play im ya Ishmael bar ka hakar na ka jing sliang na ka jing yap pomdon dong uju play u bala ban play ru ip na kata kari klau jong ka jing im ka bapia shem ha ka jing im jong pi la yutu ru shaphang u Joseph kum u samlarit u balawan ban ya shem ya ki hinmen jong u ha po dotan kat bakidang don ha kata kari klau ban bam plang ya ki jingri jong ki la yo i u para jong ki wan ban ya shem ya ki kum ta da ka mensim ka ba ing da ka jing bishri ka jing pihun ba ka jing isi kila shim kabu aga bomdan ka pa jong ki da ka jing tu ban paniap no ele jong para ki bread ye u ha ka thliu nang ta ki sei ye u kila dimrau no ye u ki kanja Ishmael sha Egypt na du ka ta ka por na ka ni ka ri cloud dotan u Joseph ka jing im jong u kam long shu go besuk ki khoru khoram bat ki jing thang ki bashir khai don ha Egypt ulasha kenno ben bala set bandi u re blame ship i no u marway try ula le i jing pla da ka bo blame la kan tiu u ban penmi u na po bandi bat ban long u nong sanshar u baar haga kerdan jong ka hima Egypt aro ka way na lor jong pharu uniu de blay ubala ruban le ha gajing im jong pi le se pi mat i gajing thang ha gajing im gajing sha le ben le kho gajing sha i no gajing isi bat gajing pi hun bat gajing sha le bom dei ka ba pi mat ha ying habar ha jing trei ha kanu gajing shem ba gajing kandu parabri henrei la da pi pai shall try play jong Joseph de play jong piro ubala ban pelaj ban penken ria ipi na kata kari klau jong ke jing ketang bat ke jing sok sat jong ke jing im Moses ula pedri no sheri klau median hadin balawat ke jing im jong u dau paru ban penyap no ya u namar ula penyap ya wei kerja Egypt dau la poi hari median kibapun kipor jong u sau posnem hari median belut ya kapor syagi klau kiptap ban up igi jingri jong tau korim jong buat kata ke di kapor ka bau Joseph Moses ulang marway syajngai nalaki jong kibriu syajngai naga ying kasem syaka jaka klau na ka nongba bat na ka ying sim upoi syaka jaka klau ulong ku munong yai wir hakita gi sau posnem
haki klau ki tap jong ka Midian kumunong ap jingri Henry hakapor ka berebiang play lawan jingo yu hakalau beniap ban pawi lede ha Moses ban khot yu ban phano yu ba unit Egypt ban pelat ki Israel nadu kata kapor kalenong jong ka jingim ka batmai kala sedang ha Moses bat kumta ulami ringkat kabor ke ikhtiar ka banau play ban pelat no ki Israel na Egypt desi ha ka jingim jong piru dan ka ka bejia ka jingim jong pi ka pop ka jinghap ka jing bakla ka bala penlong ye pi ba penlong kum kinong yai wir ha gani ka pertai pim don jingsuk pisngau ja lenti pisngau kulmar ka jingim pim so point shu shanu shano ka jingim man sim ni kata ka jingim Kristan pisngau ba pila long kum nong yai wir ubala sakama lenti Henry new play ubala pan hapat yo Moses ubala sedang ke jingim batmai ho Moses ula uban sedang ke jingim batmai ha ke jingim jongpi u Elijah ha ke jing syabar ngem bula petri no yala ke jingim na ka Jezebel ka bala berngem penyap yu katang ke di kapor ka bala petno syaki benta jong ka riklau habir sheba ula leit bantia yap yelade hari klau bir sheba bat hangta kalau wan ke jing no mensim ke jing shepti ke jing ngoleng a ka bakrau ka ba ula rai ha ke jing mot jong u ban i no i ke jing shakri bat ban yap no yelade hangta hatrai jong ding ratam Henry ha ka bakum kata ka por jong ke jing sautrat ka bam sola shu ban yeng ban trei ban shakri play wan jingo lebau angel ban karshan bor ya Elijah ban ai yu kupu barika ban kum tau la yo bor hakamat ke jingmot ka mensim ula yeng joj nang ta ban teng ye ke jing shakri ban pendep ya ke jing khot jong play ya ke jing im jong lese don na pring jongi ha ke jing trei ha ke jing shakri play hakata ke jing yele ha ke jing im ka don ki jinge ka wakrau ka bapia kando kidon ki jing penshipti kidon ki jing penduk mensim kidon ki jing le bom dei ki jing im jong pi kidon ki jing khanglat ki jing penwit ki bobon kai ka bapitmu kampoi hagathong piduk mensim bat pimsngo la shu ban teng ye ka jing shakri blai lani ye ka jing ade ka ba im jong pi barutra Henry hagani ka por les uneu ju play jong Elijah ubalawan jingo yu hakari klau bir sheba ban pentemai pat yu ban pensyai bor ban aimen si man kershan bor yu long ublay ubala ro ban aimen si bapinla ban ya chaprang ban penklan bor ya ga jingmot ji perkhat bat ya ga mensim jongpi ka Bible ka yutu ru yau Jesus Christ hadin balapan baptis yu layalam yu syari klau sau pos ni sau po mit udan hari klau uya shem bat uya kendo uya kun baru setan the one ban attack ban hirtma ban penshoy Jesu kumbal laisin laiwat ban penklaim no yu Jesu bat ban job persya yu Jesu Henry habaro laisin laiwat jom kejing penshoy Jesu la job yu setan ula rem baru Jesu la mi nang takum nong job ula sedang ya kejing syakri ke jong ka ministry jong kala sedang nang ta kejing syakri jo kejing yalap kejing syakri jong kejing penkhya kejing syakri jo kejing hikai bar kejing la iki kamba ka sedang nadu nang ta hadin ula mi no ne kari klau ula mi ko nong job ban job i kejing penshoy bu setan ula penshoy yo le se ha kejing lenti jong kejing im jong pi kan du sibun kejing penshoy pisngau kuman sakalon na pimso la shu ban yeng pimso don bor shu ha ka bensim kijing ele usaitan ki babun kijing atak ki babun ha kijing mot ji berkhat ha ka met ha kijing syakri ha ka yok ka kot
aki penta ki paper ki jing syahir tma bat ki challenge ki babun kabala penlong ya pi bapin snow kumbam la shu ban yeng pi snow du bor henry drive dan bat pi umen sim job blay ubala krishan bor yu jisu ubala ai ki jing job yu jisu ha ki jing kun percaya setan uneu ju umen sim un krishan bor ru ya pi dengkat hapring ki jing yale katma baga riklau ka bapidan jing penchoy bat ki challenge ki bapi pun ki bapi kendo try nom ino ya pi don ringkat bat pi pinlong ki nong job bat pinya syprang ban syakri utrai play un kerhu hagari ka por and duai na ka benta jong pi ki beron kam ki jing duai se don na jong pi don hakiri klau ba per hagi jing im jong pi don na preng ki jing kutlat yo ka jing im ha ka jing shifting ka jing du man sim ka jing song tlat man sim ka jing pang ha ka met ka jing sha le bom day ki jing pen choi pi kan do bat ki jing cha lenti ki babun jat ki jing im jong pi ngan duai ka ni ko por playbook pa jungi bahapeneng ka kerteng uji subana nasaret ukun jomi ngawan ban duai nam ta ki priu jomi ki basngap ye gani ko program morning mana don na pring jongki ki don ha ki jing shem ki jing mat ki paper ki riklau paper ki ba ki don bar ki yai lengba try ngaduai men pen kan ria ye ki nangta ngaduai try men pen khia i ka met jongki men pen chai bor i ka men sim jongki men kershan ye ki jinget ke jongki men ai bor ben pen sle ye ki jing shakri ke jongki try ker khu ye ki pelai lu ye ki pen khia ye ki ngaduai na ka benta jongki ha kerteng jisu bana nasaret amen. Doble unker kui pi. Amen.